Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta namar sa shisien pat nga wan sha phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Bad haba nga pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga dap shisha da ka jingkmen kaba khraw haduh katta katta. Namar haba nga pule ïa kane ka ktien, ka don shibun ki jingkular hangne. Bad kawei na kata ka jingkular ha kane ka por nga kwah ban pule sha phi. Hooid, ki don haduh kumba 3567 tylli ki jingkular ha ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kane kawei ka jingkular kaba nga nang pule ka ktah ïa ka mynsiem jong nga, ka pynkhih ïa ka dohnud jong nga, ba nga sngew ba ym dei tang ba ngan shu kmen ha lade, hynrei ba ngan pynsngew sha phi ruh. Kane ka jingkular ka long kaba donkam haduh katta katta ïa kaba ngi ngin sngewthuh. Bad lehse phi la ju pule mynshuwa, lehse phi la ju ïohsngew ruh mynshuwa, hynrei lehse kam pat rung shapoh ka mynsiem ka jong phi. Lehse phi shu ïohsngew kumba ka long wur wur wer wer, kam pat ngam sha ka mynsiem, kam pat ngam sha ka dohnud ka jong phi. Nga ngeit phi la ju ïohsngew. Te nga kwah ban pynsngew biang sha phi ha kane ka por. Nga kwah ban pule biang ïa kane ka jingkular ka jong U Trai ha kane ka por sha phi. Bad nga ngeit kane ka jingkular, nga ngeit kan ai bor ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga ïohi hangne ba ka don ka jingkular kaba khraw haduh katta katta. Ngi lah ban shem ha kane ka por na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 7. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Lada phi ïaineh ha nga, bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Te kaba sngewbang haduh katta katta. Sngewbang. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Jisu u ong, lada phi ïaineh ha nga, bad ka ktien ka jong nga ka ïaineh ha phi, ïa kaei kaei kaba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Ïa kaei kaei kaba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Phi la ju ngeit em lada phi pan phin ïoh? Lehse na i mei i pa, lada phi pan teng teng ki lah ban ai, teng teng kim lah ruh ban ai, teng teng kim mon ruh ban ai. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phi ïaineh bad U Jisu. Kaei kata ka jingïaineh? Kaba mut ba U Jisu u don ha phi, bad phi phi don ha U Jisu. Kaba mut kane ka longrynïeng ka jong phi, kata ka mynsiem ka jong phi, kane ka jingdon ka jong phi baroh, phim ailad shuh ïa kaei kaei, hynrei u ïoh lut U Jisu ïa phi. Bad lada phi ïaineh ha nga, ong U Trai, ka mut ka lynti ïaid ka jong phi ka pynsngewbha ïa U Blei. Bad kata kaei kaei kaba phi don phi la dap da U Trai. Bad ka ktien ka jong U Blei ka dap ha phi. Lada U Trai u don ha phi, bad ka ktien jong u ka don ha phi, lada phi ïaineh ha nga, ka mut hap ïaineh ha U Trai. Ka jingïaineh ka long beit ba hap ban ïaineh, ym dei ban phai sha kamon ne sha kadiang, lane ban wad jingïarap nangne nangtai, lane ban shaniah nangne nangtai. Ba ngeit te ka mut la ngeit beit. Haba ong ïaineh te ka mut la ïaineh beit. Lada ki wan ki jingeh, ki jingïaleh, kita ki eriong, ki erlang thari jong ka jingim, nga tip haba phi pdiang ïa U Trai kin wan beit ki jingeh, ki jingïaleh. Jisu u la kren lypa ïa kata, u ong ba kita ki slap kin wan, kita ki jingshlei kin wan, ki lyer kin shoh ïa phi, la thikna beit ba kita kin wan ha ka jingim, hynrei lada phi ïaineh ha U Trai. Lada phi ïaineh, tang kawei, lada phi ïaineh. Lada phi ïaineh ha U Jisu, bad ka ktien ka jong U Jisu ka ïaineh ha phi. Lada phi tip ïa ka ktien ka jong U Jisu, bad phi ïaineh ha kata ka ktien ka jong u, ïa kaei kaei kaba phi mon phin pan te kan long ïa phi. Ani. Nga kwah ban ong ïa phi, ngi don shibun ki jingangnud. Hynrei bun sien ngi sngew kumba U Blei um jubab, ngi sngew kumba U Blei um ïohsngew. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi tang kane kawei, ka guarantee ka long ba lada phi pan ïa kaei kaei na U Trai. Lada phi ïaineh ha u, ba ka ktien jong u ka ïaineh ha phi. Phi don ïa kane ka ktien. Phi pan katkum kane ka ktien. Phi pan katkum kane ka jingkular ka jong U Blei. Bad phi pan ruh na ka bynta ka burom ka jong U Blei, phi pan na ka bynta ka jingmyntoi ka jong u, phi pan na ka bynta kata ka jingïohnong ka jong u. Lada phi leh kumta, nga kwah ban ong ïa phi, ïa kaei kaei phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Lehse U Blei um jubab mynta mynta, hynrei un jubab beit ïa phi, nga tip 100% ïa kaei kaba phi mon. Ïa kaei kaba phi mon na ka bynta U Trai. Kaei kaba phi mon na ka bynta ka burom ka jong u, lada phi mon, phin ïoh pdiang beit ïa kata. Te nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi Phi ïaineh ha U Trai, ba ka ktien ka jong U Trai ka ïaineh ha phi. Kaba sngewsih ka long ba bun ki briew kim don ïa ka ktien ka jong U Trai. Bun ki briew kim tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Shu tip wer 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 ki shu pule. Hynrei kata ka ktien kam pat don ha ka mynsiem, kam pat don ha uta u briew. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, kane ka ktien kam pat don ha ka mynsiem jong kata ka briew. Lada ngim don ïa kane ka ktien, lada ngim don ïa kane ka ktien, ba lada kane ka ktien kam pat don ha ka mynsiem ka jong ngi, la phi pan ïa kiei kiei phin ym ïoh diang. Te dei hangta, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi ïaineh ha U Trai, ba ka ktien jong u ka ïaineh ha phi, phi ïaineh, mut jia katba jia, long kaba long jingim jong phi, phi ïaineh beit triang bad U Trai, phi snoh beit rdin ïa u. Bad phi ïaineh ban ïaid ryngkat bad u hapdeng ki er langthari, ki eriong jong ka jingim, hapdeng kita ki jingshlei, hapdeng kita ki slap kiba wan kawut ïa phi na kamon na kadiang, kita ki jingshlei ki lehse kiba lah ban dap haduh ka ryndang ka jong phi. Teng teng phi la sngewngiah, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ïaineh ha kita ki jingshah kren, ha kita ki jingshah lehbeiñ, ha kita ki jingeh ki jingïaleh kiba wan na kamon na kadiang, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ïaineh beit ha U Trai em, U Trai u peit ïa phi em, u ong, biang ine. Ba dei hangta em, ïa kaei kaei kaba phi mon phin pan kan long beit ïa phi. Lada phi pynsngewbha ïa lade ha U Trai, U Trai un ai ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Lada phi mon phin pan kan long beit ïa phi. Te dei hangta phi mutdur ïa kaei kaei na bynta ki khun ki jong phi, ba kin long na bynta ka burom jong U Blei, ba kin long ki khun kiba shakri U Blei, ba kin long ki khun kiba stad kiba shemphang na bynta ka burom jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kin long beit. Phi kwah ka kamai kajih jong phi kan bit kan biang khnang phin ïoh ban kyrshan ïa ka kam ka jong U Blei, U Trai un kyrkhu beit ïa phi. Ba lada phi kwah shisha ba ka ïing ka jong phi kan long kaba suk kaba kmen, lada phi pan na U Trai kan long beit kumta hi. Lada phi duwai na bynta ka ri ka jaitbynriew, lada phi duwai na bynta ka jingsuk ka jingkmen ki longïing ki longsem, lada phi duwai ba u Soitan un phet na kane ka ri ka jong ngi, un phet na ka ïing ka jong phi, na ka jingtrei jingktah ka jong phi, un phet beit. Namar ba phi ïaineh ha U Trai. Bad ba ka ktien ka jong u ka ïaineh ha phi. Wat ai ba ka ktien jong U Blei kan leit noh na ka khmat ka jong phi. Wat ai ba ka ktien jong U Blei kan leit noh na ka mynsiem ka jong phi. Nga kynmaw ba ka Proverb 4:22, naduh ka 20 ka ong, ko khun, to shah shkor ïa ki ktien jong nga. Pyndem ïa ki shkor ki jingong ki jong nga. Wat ai ba kan leit noh na khmat jong me. Hynrei to sumar ïa ki hapdeng la ka dohnud. Namar ki long ka jingim ïa kiba shem ïa ki, bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. Ka Baibl ka ong ïa kata, wat ai ba kan leit noh na khmat jong phi. Kane ka ktien ka jong U Blei kam dei ban leit noh na khmat jong phi. Ka mut kane ka ktien jong U Blei ka dei ban don beit ha khmat jong phi. Bad ka dei ban don ruh ha ka mynsiem ka jong phi. Bad haba kane ka ktien ka ïaineh ha phi em, nga ong ïa phi te sa shisien, ïa kaei kaei kaba phi mon phin pan kan long beit ïa phi. Te dei hangta ai ba phin long mlien bad kane ka ktien. Lehse phi pule nyngkong, phim sngewthuh ïa ka ktien, phi pule, phi pule, phin sa sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai ba phin ïaineh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ai ba phin ïaineh ha kata ka jingïadei bad U Trai. Ai ba phin ïaineh ha kata ka jingïasyllok bad u. Ai ba phin ïaineh ha kata ka jingshakri. Lada phi shakri ïa U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, kaei kaei kaba phi mon phin pan kan long beit ïa phi. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Nga ainguh ïa U Blei shisha ba ka ktien ka jong U Blei kam ju bakla, ka ktien ka jong U Blei kam ju duna. Ka ktien ka jong U Blei ka biang beit sbiak. Haba ka la kren, ka la kren. Bad shisien ba U Trai u la kular, u la kular. Ngan pule biang sa shisien ha kane ka por na kawei pat ka bynta ba na Ïoannis kane ka lynnong kaba 14, ka dkhot 13, 14. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ïa kaei kaei ruh ba phi pan ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh, ba yn ïoh ban pyndon burom ïa U Kpa ha U Khun. Lada phi pan ïa kaei kaei ruh na nga ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh keiñ. U Jisu u kular te u ong ïa kata. U ong, ïa kaei kaei ruh phin pan ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh, ba yn ïoh pyndon burom ïa U Kpa ha U Khun. Ka mut kaei kaei kaba U Trai un leh em, un leh na ka bynta ka burom ka jong U Kpa ha u hi, ha U Jisu Khrist. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pan ïa kaei kaei ruh na nga ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh. Lada phi pan beit na ka bynta ka burom ka jong U Kpa, na ka bynta ka burom ka jong U Khun, phin ïohi beit kan sa jia ka jingim ka jong phi. Lada phi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Namar ka kyrteng ka jong U Jisu ka dei ka kyrteng ba ka bneng ka plie na ka bynta jong phi. Ba phin rung sha bneng lashai, phi hap ban don ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Lymda phi don ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, phin ym lah ban rung sha bneng. U Jisu u ong, nga dei ma nga ka lynti, nga dei ma nga kata ka jingshisha, nga dei ma nga kata ka jingim. U ong, nga long ma nga kata ka jingkhang. Lada phim don ïa u Jisu, lada phim don ïa ka kyrteng ka jong u Jisu, ka khang ka bneng na ka bynta jong phi. Ka eh than ban plie. Hynrei ka long kumjuh ruh ha kawei pat ka bynta, lada phi don ïa ka kyrteng ka jong u Jisu, ka jingkhang jong ka bneng kan plie, bad ka jingkyrkhu kan wan buk ha ka jingim ka jong phi. Ba ki thiar jong phi kin dap kin shlei haduh ban ym ngiam jaka shuh. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u ong, ngan sneng ïa u nongbam duh na ka bynta jong phi. Lada phi don ïa u Jisu, phi don ïa u shabi, phi don ïa u Jisu, ka jingkhang jong ka bneng ka plie. Te nangta lada phi pan ïa kaei kaei ha ka kyrteng u Jisu, ki ksuid ki hap ban phet, kita ki jingkhang ki hap ban lwet jin. Lada phi pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu, ki dieng jingkhangnar kin kdiah lyngkhot lyngkhai. Haba phi pan na u Jisu, ki lum bah kin kynriah, kin noh shatei sha duriaw. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ba kita ki jingat ha ka jingim ka jong phi, kita ki lum bah ruh kin madan lut, ong ka ktien ka jong U Blei. Kita ki jaka khruh khram baroh kin madan, ong ka ktien ka jong U Blei, lada phi don ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Ba dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ka mynta u Jisu u ong, lada phi pan kaei ha ka kyrteng ka jong nga, ngan ai kata na ka bynta ka burom ka jong u Kpa ha u Khun. Ba dei kaei kaei baroh kaba phi pan ha ka kyrteng ka jong nga, ïa kata ngan leh keiñ. U ong ngan leh beit. Te dei tang pan, lada phi pang, pan ha ka kyrteng u Jisu. Lada phi don jingjynjar, phi don jingeh jingleh, pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Phi i ba kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka jot kane kane, pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Phi don kano kano ka jingsngewkhia, phi don kano kano ka jingdonkam ha ka jingim ka jong phi, pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Da dei hangta Jeremiah 33 ka dkhot ba 3 ka ong, to khot kyrpad ïa nga te ngan sngew ïa phi, ngan pyni ïa phi kiei kiei kiba khraw, kiba eh, kiba phi phim tip lada phi khot kyrpad. Phi kren ha ka kyrteng ka jong u Jisu. U Jisu un sngew ïa phi. Ba un pyni ïa phi kiei kiei kiba khraw, kiba eh, ïa kaba phi phim tip. Phim pat ju i kum kata, lehse phim pat ju sngew kum kata, phim pat ju mad ïa kaba kum kata. Ka long kata kiei kiei kiba U Blei un leh ha ka jingim jong phi. Ka Baibl ka ong ïa kata, ngi pule ne ka lynnong ba 15, dkhot 16, ka ong kumne. U ong, phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi, ba nga la thung ïa phi, ba phin ïoh ban ïaleit bad seisoh, ba u soh jong phi un ïoh ïaineh, ba kaei kaei ruh kaba phin pan na uta u Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ïa phi. Lada phi pan na u Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ïa phi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi. Pan se, pan. Lada phi la ïaineh ha U Trai, ba ka ktien ka jong U Trai ka ïaineh ha phi, pan kan long beit ïa phi. Wat ju artatien, naba u Jisu u la dep kren, u la kren, u long u juh mynnin mynta shaduh ki bymjukut, u long kumjuh, ka ktien jong u ruh ka long kumjuh, ka jingkular jong u ruh ka sah kumjuh, bad ka jingleh jong u ruh ka long kumjuh, lada u la leh mynshuwa un leh mynta ruh. Te dei tang kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por mynta, ba phin ïoh ïa kane ka jingngeit, ba ha ka kyrteng ka jong u Jisu phin ïoh pdiang. Ïaineh ha U Trai, ba ka ktien jong U Trai ai ba kan ïaineh ha phi. Lada phim pat don ïa ka ktien jong U Blei, sdang ban pule ka ktien ka jong U Blei. Lada phim pat don ïa ka ktien jong U Blei, ha download ïa kane ka ktien jong U Blei ha ka mynsiem ka jong phi. Ngin ïa duwai. Trai, nga duwai ha kane ka por mynta, ai ba ka mynsiem jingartatien, ka mynsiem jong ka jingbymngeit, ka mynsiem kaba khih shane shatai kan phet kan kynriah, ba kine ki khun jong me Trai kin long kiba ïaineh ha me. Ka jingjynjar, jingeh, ka jingleh, ka jingtynjuh kiba bun ki lah ban wan, hynrei kin ïaineh ha me ko Trai, ba ka ktien jong me ruh kan ïaineh ha kine ki khun. Ba Trai, ba ka ktien jong me kan ïaineh. Ym dei tang ba shu pule la klet noh, em. Ai ba ka ktien jong me kan da rung, kan da long jingim ha ki ko Trai. Kan da long shisha ko Kynrad Trai kaba la thoh ha kata ka dolin kniap ka dohnud jong ki. Haleluya, nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi naduh mynta ka sngi, phi pule ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei kan da sah, kan da rung, oh, da shisha hapoh ka dohnud jong phi. Kan long ha khmat jong phi, phin kynmaw, phin ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ha khmat jong phi. Ka ktien jong phi kan don ha ka dohnud ka jong phi. Kumta phin ïoh ïa ka jingim. Kumta phin ïoh ruh ïa ka jingkhiah ka jong phi ïa ka doh baroh. Ka jingim ha kaba kynja mynsiem phin ïoh ïa ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingdap kyrhai. Bad ha kaba kynja doh ka jingpynkhiah ha ka met jong phi, ha ka ïoh ka kot ka jong phi, ka jingïadei ka ïing ka sem, nadong shadong. Kaba dei kaba kynja doh phin ïoh lut lada phi pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. Sdang ban pan naduh mynta ka sngi, bad shuwa ban pan, ïaineh ha U Trai, bad ai ba ka ktien ka jong U Blei kan ïaineh ha phi. Haleluya, nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim. Ba U Trai u jubab ïa kane ka jingduwai. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Un leh kam bah ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat, ngin sa ïashem pat lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.